Lada phi kiba comments ïa ka YouTube channel jong nga, phi ïa kren, phi comments hangto ne, me dei kur samler me kumno tai phi pyndom ïa nga. Khie leit pan certificate na u phadar pastor jong phi. Ai certificate jong phi ba phi leit smat leit jingïaseng em, ba ngan poi direct sha bneng. Leit pan certificate na u phadar pastor jong phi. Wat wan itai nia bad nga wat comments kulmar ïa nga. Namar ngan ong ïa phi, namar balei lada phi phim sngewthuh. Da kynmaw bha. Lada nga ngan ong ïa phi, ba mynta hi phin ïap noh phin sa ïap. Phin sa ïap tang shibit da miet phin sa ïap noh. Hynrei ngam kwah ban leh kumta. Ngan ong ïa phi. Dei na kata ka daw. Dei na kata ka daw. So, dei na kata ka daw ngan ong ïa phi. To sngewthuh. Shuwa ba phin kren da pyrkhat. Da pyrkhat ïa kaba phi phin kren. Phi phin jubab, phi phin comments. Nga ngam dei u khawpud ngan ong ïa phi. Haduh mynta hynrei ngam ju kwah ban shoh lane ban leh sniew ïano ïano. Ngan ong ïa phi. Phi dei tang ki briew. Phi dei tang ki briew. Phi dei ki riewpoh. Phi dei riewpoh dor. Wat hikai skul ïa nga. Ka long illegal ïa phi baroh. Ka long illegal ïa phi baroh. Ka long illegal ïa phi baroh. Don't teach me. I want to teach you. Jabieng kum jabieng sniang. Kata ruh pha ïa kren kop. Pha ïa sngew stad. Stad aïu leh. Tang ba la nang kren phareng la stad leh. Tang ba la nang kren Hindi la stad. Pha ïa ïoh pat de ka hok longtrai jong ba bun balang. Balei nga ngam nud ban kren, nga kren katba nga mon leh. Nga kren katba nga mon. Nga kren katba nga mon. Phi ki khynnah rit, wat ju comment skulmar. Nga ngam kwah ruh ban ïalehkai bad phi khynnah rit, nga kwah ban ïalehkai para ba heh khlieh. MLA, MDC, phadar, pastor, seng bhalang. Balei phi pynjot ïa ka jaitbynriew? Nga kwah ban ïatai nia kata pynkhreh. Nai byrngem, nai pyntieng, wat ju wan mano mano pyntieng, ngam tieng. Lada pyntieng, ngan ai tang kawei ka PIL hapoh Supreme Court, ngan phah teh lut baroh. Ngan ong lypa ïa kata. Ngam dei u khaput. Namar balei, wat ju kohnguh ïa kine. Namar kine ki dei mynthok mynshukor. Na jrong te ïa ri ïa jaitbynriew, hynrei ki shukor pat ïa phi. Ki ak thik kumba bha. Hynrei na jrong te kup sni langbrot. Shapoh ka mynsiem suri ban pynjot. Dei na kata ka daw baroh khoit ki long kumjuh. Naduh u barit haduh u baheh ki long kumjuh. Ngan ong ïa phi, nga kren ïa ka jingshisha. Ngan sa hikai ïa kaei kaei baroh na ka bynta jong phi. Wat kohnguh thala ha ki briew, ïoh phi jot ei la ka jingim. Namar balei? Phin ym lah pynrem nia i Bah Deng. I Bah Deng i nang phuh samrkhie. Phi pat ha mynsiem la at lukhi. La. Tong lei tang kine kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.